Ki sap ki phong kiba U Blei u la bynta ha man la uwei pa uwei u briew ka long shisha ka jingkyrkhu ha ka jingim jong u lane ka briew. Lada ngi pyndonkam hok ïa kita, hooid ïa ka jingim kum ki briew, ka lynti ban ïoh ïa ka jingjop kam dei satia kaba suk, hynrei kaba jwat shibun. Hynrei lada ngi ïaid beit shaphrang bad ngi thom khlem kyrtiang dien, kan long shisha ka burom bad ka jingkyrkhu kaba khraw shibun ha ka jingim. Paralok, lyngba kane ka jingpyni jong ngi lyngba kane ka video, ngi kwah ban wanrah sha phi shaphang uwei u samla rangbah uba shong ba sah ha ka shnong Khlieh Umyrnong kaba don ha Ri Bhoi District bad kaba jngai tang kumba 10 kilometer ïa na Umsning. Une u samla rangbah uba kyrteng u Wanborlang Kharbutna uba don 24 snem ka rta. Ha kaba une u samla tang da ka sap lade u la shna pynwandur ïa kawei ka auto rickshaw kaba rim sha ka dur jong ka kali jeep kaba rit. Bad mynta haba la wandur bha u la lah ban pyndonkam kumba lah ïa kiwei pat ki jait kali. Haba ngi la ïoh ka lad ban ïakren bad une u samla u la ïathuh ha ngi ba u la don jingmut la kham slem ban shna ïa kane ka kali. Hynrei dei tad haduh mynta ba u la lah ban pynurlong. Kane ka kali lane ka jeep rit kaba u la shna ka dei na ka auto rickshaw kaba la rim bha, u la shna pynwandur bha sha ka dur jong ka jeep. Kumba ngi lah ban ïohi mynta kane ka kali ka don saw tayar kaba u la pyndait da ki tayar jong ka auto. Ka engine ruh kaba dang dei jong ka auto rickshaw. Ka steering u la pyndait da ka steering saw shaka, u gear uba don ha ka liang kadiang hajan u steering, ryngkat bad u clutch ha kjat, u buh ruh ïa u brake, u accelerator kaba pynsuk shibun ïa ngi ban ñiah ïa kane ka kali. Ka dang wan ka engine auto hi. Kine ki dei ki two stroke ang. Te syrkhei leh phi ma kumno poi ïa ïa kumne. Lap tan lap slem. Ong pynïang ruh pynang thep lane ma. Long lade ba pynkhih te lah hi kein mo. Lah, pynkhih da buh engine shakhmat lah. Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka channel jong ngi Kana Ka Thiar. Kumba na ka liang kane ka channel mo ka ju pyni shibun kiei kiei ïa ki riewrynsup kiba don kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia. Te ha kane ka sngi ruh na ka liang jong ka kynhun jong ngi Kana Ka Thiar ngi la poi ha kane kawei na ki shnong kaba don hapoh ka Ri Bhoi District, kaba jngai tang kumba katto katne kilometer nangtei na Umsning. Ha kaba ngin wan ïakynduh ïa iwei na ki riewrangbah iba don ïa kata ka sap kyrpang. Ha kaba kumba phi lah ban ïohi ne shadien jong nga, i don ïa kane ka mini jeep kaba i la shna hi tang da ka jingnang, ka jingtip na lade hi shimet, khlem da don da kino kino ki jingshah hikai lane na kino kino ki, na kiwei pat, kumba ki, lehse ngi lah ban ong kumba kiwei pat kiba la don ha ki jingpule lane kum ki engineer kiba shna kali bad kumta ter ter, ki don ïa kata ka jingtip kaba kyrpang lyngba ka jingshah pyntbit, hynrei ine i bah pat da ka sap lade hi shimet. Te ale ngin ïoh ban ïakren bad ine i bah. Khublei shibun bah ïa ka por kaba kordor jong phi ha kane ka por. Shibun phi ruh kumjuh ba la wan ha kane ka por kaba, kane ka sngi mynta. Te phi lah ban ïathuh ïa ka kyrteng jong phi, ka jaka sah mo? Ka kyrteng jong nga ka dei Wanborlang Jait Kharbutna. Te shnong kane ka dei ka Khlieh Umyrnong. Ïoh shnong thymmai. Mynta trai nga ki briew bun hi ki ma pdiang tip kane shnong thymmai. Te kane shakhmat te trai ki tip ka dei kane shnong Khlieh Umyrnong. Ka shnong aïu phi ong? Khlieh Umyrnong. Khlieh Umyrnong. Kumba katno kilometer trai ka jngai nangtei na Umsning ban poi haduh kane ka shnong? Haduh kane ka shnong te la Umsning 7 kilometer. 7 kilometer. Te ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ban wan sakhi mo hadien ba la saphriang kylleng ha ki social media bapher bapher ïa kawei ka jingshna ka jong phi kumba ngi lah ban ïohi mynta kane ka jeep. Te phi lah ban ïathuh khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka jingshna jong phi, na ka engine jong kaei bad kumno la pynlong ïa phi ban ïoh jingmut ban shna ïa kane ka kali. Kane ka engine te ka dei ka engine auto hi. Te ka body ruh long shiteng te ka dei ka auto hi. Te nga la khet noh shiteng. Te la khet shiteng te nga shna kane ka bynta jong ka seat khmat. Jong ka shong jong driver mynshuwa long. Te nga la khet noh. Te nga la pynlong noh khmut. Te mynta la shong driver noh na shadien. Te kumno phi poi jingmut ban shna ïa kane ka ïa kane ka mini jeep mo, ka jeep rit na ka auto? Namar ba nga itynnad hi ïa ki jeep. Te bad ba kumjuh ruh ïa ka auto hi itynnad hi namar ba dei da ka snieh te itynnad ban shna ka dur ka jeep hi. Phi ïoh jingïarap na ei na ei ban shna ïa kane ka mini jeep ma? Em, ma ïoh jingïarap na no no ruh nga shu lut hi da phyllaw jong bad ka jingïarap na ïing na sem. Ha ei phi shna ïa kane ka jeep? Ïa kane ka jeep nga shna, nga leit shna te Nongjri tang ba long tang ban shu welding kan. Te hynrei ïa ki kiwei kiwei ki tiar ki tar kiba pyndonkam ne kiba ben kiba ban shna ïa kane ki nar ki ïa leh hi lut tang sdang te ban tang ban shu welding te Nongjri. Long phi don da ka karkhana la jong lane phi? Em, nga shu leit ha karkhana ïa welding grill. Te kaei pat kaba la pynlong ïa phi ba na ka kali kaba lai tayar mo ka auto, phin pynkylla pat sha ka saw tayar, kaei kaba la pynlong ïa phi? Hato lehse ka auto kam ai jinghun ïa phi lane ha kano ka rukom phi pyrkhat na? Namar ba kane ka auto nga tip ki auto rim, auto jot ndu. Te long nga kwah kan ban leh long kum ka project mo. Project te long nga kwah ban sngewtynnat ban shna, long naduh mynshuwa hi nga sngewtynnat ban shna ïa ki kali dieng ha dur trok, ha dur jong ki auto kiba rit kiba ñiah khyllung kumto te kum ki jeep ïa ruh ki jeep rit ïa nga shna hi kumto da ka dieng. Te bad ba long nga sngewtynnat naduh mynshuwa la don da ka sap kaba ai Blei, ai kyrpang Blei naduh mynshuwa nang rit nang khynnah te. Ta ka nga la plan mynta pat da la kham heh te nga plan kein ban shna ïa kane ka auto, ban shna ban modify. Along. Kumba phi ong mynshuwa ha ki por ba dang kham rit mo, ha ki por ba, ha ki por mynshuwa phi la shna teng ïa ki kali. Kita ki kali kiba phi shna ki dei kali kiba long ïaid kum kane kali kaba mynta lane ki dei tang ki kali kiba shna kai namar khynnah? Kiba don hi kiba long kiba shu shna kai kumto bad don kiba nga pyndonkam ban kit um kit ding kit skum khrat. Ba don syiar te mo, kit skum khrat ki ïa kumto te. Kit um kit ïa por por kaba long jynjar por ba mih mkor ïa kumto. Kit um sha um. Te kumba long mynta kane ka kali mo ka la ïaid ha surok, ka la long ba phin pyndonkam ban kit jingkit, ka la ïarap ne em shibun ïa phi lehse ïa ki khun jong phi ïa ka ïing ruh mo? Ka la ïarap shibun phi namar ba long don ka por kaba leit shim dawai tang baroh shi ïing. Ar ngut, lai ngut bad khun te long. Kat ban rah da ka auto, da ka auto te long la rah da kane te long la kham suk kein. Tang ar ngut beit, shong beit, lei beit. Bad long kham kloi ki nga lei ka wan ruh. Namar ba rah da ka auto kamai bad te long mynta long ka kham slem namar hap thep passenger hap ïa kane te namar da sngewbha bad briew te kum. Ban ong phim ïeng ruh kumno hi kam ïahap hi mano ba dei kali kamai. Te da don na kane pat te long la buh, la long buh private te long la kham kloi kein ka leit ka wan ruh. Shaduh shano shano phi la leit jingleit lyngba kane ka mini jeep jong phi? Kane te long mynta nang ha tang Umsning hi. Ma leit thep Umphniang bad ba leit donkam kumto. Te ki briew lada ki ïohi ïa kane ka kali ba phylla jong phi mo. Kane te ka dei kaba phylla na kiba phylla ngi la pynong mynta. Kim pat ïohi ïa kane ka kali bad lada ki briew ki ïohi kaei ka respond jong ki lane kaei kaba ki sngew hato ki kwah ne em ban ïa shon dur lane ki kwah ne em ban ïa wan jngoh wan peit mo, kwah kylli bniah na phi. Ki ïa ha mar shu pynïeng kumto te ki ïa bun ki wan shon dur ki ïa wan kylli jingkylli mano ba shna. Long man hangno phi shna, phi leh kumno, phi kumno, long bun hi ki jingkylli. Te don hi pat ki briew kiba long ha ka por ba nga nang shna ïa kane kali. Te don hi ki briew kiba pynting ïa nga. Ba ong ba phi, phin da dep kane kali phin sa shah kem. Phin da ñiah surok phin shah kem beit ïa kane kali. Te ong nga ngam ting hi ra ïa kata ka jingshah kem lei. Lei nga kham dei te nga ma nga leh ïa ka basniew, nga leh ïa ka ba te. Da ong man ba nga leit tuh nang nang no, nga leit leh kumno kumno te long. To ki da ki kem ruh ka song ïahap mynta. Nga kham leit leh kumno kumno te nga kham, nga shna da ka mon la jong, da kata ka sap la jong te ban pyni nga long kumba leh ïa ka project te. Ym dei ba ong ba nga pynthut ïano ïano. Long kam dei kaba phi ong kaba shu shim lane shu tuh jong kiwei hynrei ba haba phi don ka sap phi kwah hi ban pynpaw ïa kane ka sap shabar. Lada ngi don kata ka jingting lada ka jingshah pynting te kane ka sap jong ngi ruh kan shu sah noh kumto, kan shu jah noh kumto ha ki umdum kein mo. Te hynrei lada ngi ïaid shaphrang hynrei ngi ïoh ban pynpaw lyngba kane ka, ki sap kiba phi don. Te kumba phi la ong kumta mynta te ka don ne em pat ka jingai mynsiem bad ka jingpynnoh mynsiem lane na ki paralok ki ba ïing ba sem ha ka por kaba phi shna ïa kane ka kali? Na bun hi de kiba long kiba ai mynsiem hi, long ki ong biang biang. Tynbok ban dep beit along. Tynbok ba kan long beit. Don long bun, long kham bun hi kiba ai mynsiem hi, ban ïa kiba pynduh mynsiem. Pynduh mynsiem te. Te la katno bnai lane la dap snem kane ka kali jong phi? Mynta nang ïaid nang mynta, ban mynta te long ar bnai. Ar bnai, ar bnai. Te nalor kane ka kam shna kali jong phi, phi dang don sa kiwei ki kam kiba phi trei? Nga trei hi mynta, nga bylla sngi mynta ka kam trei ïing kiba mlu mala. Ban ong kiba kham heh kham ïa mala hi ra. Te phi la da don lok don khun ruh? Ha, la don khun uwei. Ïa support em ïa phi na ïing ma, jong i lok kiba ïing? Ki hap ïa support, la support hi namar ba long kumta. Namar ba da kim ïa support ruh, namar ba nga la leh te. Da la i ba ka la seisoh ka la urlong kumne te ki la am ïa support hi. Te kumba long mynta mo, lyngba ki rynsan social media ngi la ïoh ki, kane ka kali ka jong phi ka la saphriang kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia bad kiba bun bha ki la tip shaphang kane ka kali jong phi bad lehse kiba bun ruh ki kwah ban wan jngoh, wan peit, wan sakhi ïa kane ka kali ka jong phi. Kaei ka jingsngew ka jong phi mo ha kaba, khamtam lei lei haba phi la dep ïa kane ka kali bad phi la ïoh ban pyndonkam ïa kane ka kali. Bad kumba nga ong ïa phi ba ki la bun kiba tip shaphang kane, kaei pat ka jingsngew ka jong phi na ka bynta ka jong phi? Lada ki kwah ban ïa wan peit ruh, long nga pdiang sngewbha hi da ki kwah ruh, lada ki kwah ban kham tip kham bha kumno nga leh kumno ngan batai hi. Te lada don kiba kwah wan shong ruh nga pdiang sngewbha hi. Lada ki ïa wan. Te mynta pat ngi shong hapoh kane ka jeep mo ba la shna da ine i Bah Kharbynna te, phi la ïohi kumno ka rukom start mynta, kumno i Bah ine i ñiah ïa kane ka jeep da ka engine auto, da ka body jong ka auto dei. Te mynta ngi shong, ka long sha kaba sngewthuh mynta mo, ngi shong ha kane ka jeep rit ba la shna hi. La shna hi da ine i Bah. Ma la ter de. Motor kam dei ju hi de. Along dei tang briew ba la nang mynñiah ïa ki auto bad ïa ki hospital lane ïa ki kali de, kumba tang tang por la nang dei ban nang lang de bad kali bad along bad auto bad hospital bad ïa auto. Namar la phi nang de kawei kawei phi nang re kane. Dei. Kam nang baroh ar kali kumut, baroh ar kali kumut, nang da bniah. La bun kiba, ayo kiba wan, ma kiba la ïoh shong ïa kane ka kali jong phi. Oh, la bun hi kiba wan ring video tu. Ha, ha, ha. Ka tip ruh ka don. Lah bangsat. Une u dei u brake. Ha. Une u brake am. Ha. Une. Ya, ya. Nta, nta, nta lang. Ha, nta. Kan, kan rei. Kan. Lamlin da das bi bang awan la. Da lamlin banyak tu da. Lagi pyrshang ban ñiah mynta ïa kane ka mini jeep jong i Bah. Ïa sngewpang sha. Her ka sngewpher namar ba ki ïapher bad kti ba kjat ma da ñiah ato ka mut don ha kjat ka don tang u brake. Ym don accelerator, hynrei ha kane ba shna i Bah mynta bad ha kjat don u brake bad u accelerator. Te ha kane ka kti pat don steering, nangta kane dei gear. Kumba ñiah jeep sha te ma. Ring kena ïa. Ka long shisha ka jingsngewsarong ïa ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi mo, katba dang mih ki sngi ki riew don sap kiba kim shym la ïoh mo ki jingda na ki jingpule ha kaba dei ban pyntbit ha kine ki lain, hynrei ngi ïohi ba da ka sap kaba U Blei u la ai kyrpang ïa ki, ki la lah ban shna kat ïa kane ka kali kaba ki la lah ban ïaid ban pyndonkam. Kumba long mynta ine i bah lyngba kane ka kali la lah ban ïaid ban pyndonkam mo. La don kine la long ha ka dur jong ka jip, lada slap lane lada long kano kano rukom ruh la ïada shibun. Kane ka slip gear ka dang don problem dei. Don problem. Phi lah ban ïathuh pynïaid da na kaei ka. Na ka daw jong gear clutch eh. Na gear clutch. Tang ma pat ïoh, namar hap law engine de. Pat ïoh lar de, na law engine de, mut hap shna kiba donkam, kiba ladu ladu de hap change lut. Katno ka long kaba sngewtynnat shisha mo ba ha kum kane ka jaka kaba naduh ka jingpyngngad ka Mei Mariang ka la er, ngi ïoh shongkai kumne ha kane ka jip, ha kane ka jip rit jong ngi ba ka long shisha kaba sngewtynnat haduh katta katta ïa ngi. Ngi kyrmen ruh lyngba kane ka video kaba ngin sa upload lyngba kane ka channel jong ngi, kane ka tiar, ki paradoh parasnam jong ngi kin wan ban sakhi ïa ka sap jong une u rangbah mo, bad ai ruh ka jingkyrshan ïa i khnang ba i dang lah ban kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi skhem lyngba kane ka video kan ai mynsiem ïa baroh ki paradoh parasnam jong ngi kiba don ïa kata ka sap ha ki lain bapher bapher ba kin pyndonkam hok ïa ka sap. Hooid, wat lada ngi don hapdeng ki jingeh, ki jingduk, ki jingkyrduh, hynrei lada ngi tur shaphrang lane lada ngi ïaid shaphrang ban pyndonkam hok ïa ka sap, khlem pep shisien ka sngi ngin ïoh ïa ka jingjop, ïa ka jingseisoh. Kumba ine i bah napoh kane ka shnong i la ïoh ïa ka jingjop lyngba ka jingmutdur kaba la slem jong i ban shna ïa ka kali lyngba ka engine auto, kaba kumba ngi lah ban i mynta ba kane ka kali kaba i la shna i la lah ban pyndonkam bad ka la wandur haduh katta katta haduh ba la pynlong ïa kiba bun napoh ka Ri Khasi Jaiñtia ban wan sakhi, wan jngoh ïa kane ka kali kaba ine i bah i la shna. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, tang da la ïashem biang bad phi ha kawei pat ka por, khublei sa shisien.